Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro yang sepai pi shiki Khubor hakimat kibat. Dingkong lisham ina phashwa shiki Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. Kinoyalam jong ka nyautrap achik National Movement Western Ribhoi. Hakan ryutrik risaw arza pusan. Kila IT daka jingtho how Executive Engineer jong katanat PWD Nongpo Division ban shimkhia halor ka jingsenjor jong ka jingki ha ka shnong kinsir kabala bu jingma ya ka lej kawan jong ki patba bat kabala ban khlem ha ka nugo por Kishnat Trekam jong ka Khasi Students Union kibadan ha ka Jilli jong ka Sor Shillong bat ha khapsar ha ka Naiwieng Naiwieng arza apusan kila lej ban khang khardab bat ban pinsange ya ka jing Trekam ha ki babun ki office Trekam namar ka jingbam burom ya ka sngi shuti letniam ka bajulong shisian shisnem jong ka hima khairim ka bajute patba kum ka shat nong krem da ka babu hakmat ya ka thong ban kintiu ya ka yok ka kon ha ki shnong nong kendong ka Meghalaya Aroma Mission ka bahap hapo ka jingkmi jong ka Meghalaya Basin Development Authority haringkat ka jingan Trailang bat ka CSIR IHBT Aroma Mission Palampur Himachal Pradesh kalapli ya ka Field Distillation Unit jong ka Farmers Malay Sokmat Protection Group ha ka shnong Plangwan Broy Mausanram CNRD Block ha ka South Naiwieng arza pesan Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivix em ulapin benasya ki patba ba hakamin Pratrik Naiwieng azab san nadu kapor khatwi baji hadu san baji in khang ya ka surang Upper Shillong namarba kadangdon ka jingshna surang hajan gor khaskut kumtala pentip shiki patba ki balek ki bawan ba hakate ka min ki deiban ya na light kor pomlakrai bat mi shasan mer Upper Shillong Usumbun Menteri Nong Ba ka Sorka Jylla umas nyaw halang thar ula IT san photili ki laptop shaka kyang nang ba Government College Juwai ha ka jingalang lingkot ka balalong ha ka auditorium hall ha kan ryutrik Naiwieng arza apsan umas nyaw halang thar ha ka jingkren ula pentim ba yakini ki laptop la thiet da ka tulop MLA jong u shibentaban gentiu yaki samla ha ka liang ka puli puthi katkum ka jingya jong ka juk kapor ka Khatsau Pra College Mairang hakan ryutrik Naiwieng azab pesan kalapen ha perdano ya katayo lekmen jong ki samla puli ni ka college week jong unyusnem arza pesan ha preng jong ka jingshong kun na ka jinga shim benta shirham ki samla puli ha ki jinga le ka ba pher ka Office of Deputy Commissioner East Jylla District hakan ryutrik Naiwieng azab pesan kalapen shai ba ka jingdawa jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ban pentrekam da ka juk ka dor kit mar shabar jong ka Jylla ka long ka babian bat ka balong ru shabar upur ka Jilli Trekam jong ka Sorka Jylla hau kurwa balapha shaklat Pyrthei Khubor u Deputy Commissioner laong hadin ka jingkhot yakren ka Jylla Hills Cement Manufacturers Association kalapen shai ba baro ki karkhana penmi dawilan la kalapen Trekam ya ka dor kit tang hapo ka Jylla katkum ka jingtha jong ka Sorkar Kisamla jong ka West Khasi Hills District hapo ka Shatri jong ka Sur Kinong West kalapen ramjur ya ka jingle jong ki pulit persha yiki khot jong ka MCTODA but ikinong shong shnong jong ka shnong maurung kineng klem da kenshu what iki can take but ki khulung khna ka Office jong District Sports Officer ringkat ka jinga Trailang but ka Office Deputy Commissioner West Jylla District hakan ryutrik Naiwieng azab san kalapen kutno ya ka district level Chief Minister Youth Engagement Program hagan ni program ka ba arsingi lenter lawan sakhi langru da sumbut Menteri Nong Ba ka Jylla umasnya bhalang dhar ha ka jinga dan lang u Deputy Commissioner West Jylla Hills u Abhinav Kumar Singh IAS u District Sports Officer Juwai ki pasa nalok kiwei Kinong shong shnong jong shnong put mardong bi kabadon marjan bat karangshken lami patba ban pin I ya ka jingkershan jong ki yaurang ba shnong jong kani ka shnong uba laibot sing kharpuli ubala sha kno ba penan kam bakla ya ka pisa jong ka scheme sheets pasngi ani ka MNERGA ha kani ka shnong but kno ru ba orang ba shnong ubadai ha ka jokapor uchaman jong ka VEC ula IY ha ki weipat ban pintrei yaki kam sheets pasngi da ka ba wanra ban pintrei da ka GCB ha ka jaka ban pintrei da ki brio
Ka office jong district sports officer jong ka East Khasi Hills haringkat ka jinga Trailang but ka office jong block development officer jong ka Soyong CNRD block la pelong ya ka first block level youth fest alza pusan ya ka bala pelong lengba ka chief minister's youth engagement program. La pelong ya kini kalumpung ka ba arsngi khnang ban ailat iki samla don sam bakin pin i ye ki sap ki talent ki jongki khnang ba ka sap jongki ka long ka jingmentoy na ka banta ka imla ka salang. Ka Jaintia National Council Western Zone kalalik ya kendu yo Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District banyakren halor ka exam ka badai na ka banta ki kamba per hapo ka DSC namar ba ki babun ki samla ki bayukun ya ki kamba per ki penpau ya ka jingsngau diau but bakim sngau hun ya ka rukam penyat ya ka ni ka exam kamtam ha ka rukam penbed iki jaka shong jo ki kena namar la shu ai shong ki julum klem ya kat kum ki roll number but kam don ru ka jing talasi la ni ka jing pet benia ya ki nong ya kun kam shwa bakin rung hapo hol but ki wei pat ki man ki ba ka ni ka sing kala pen sngau. Kasarkar Jylla kala kerpat ya ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association banweng no ya ki jingi ki bat banwan syakamit jinga kran bat kasarkar khnang mandupla banweng ya ke jing e ka bakilamat barosh kata. Haga jinga kran mikala pathai Khubor haga nyautrik Naiwieng aza pesan usumbut menjerang ba ke Jylla ubakmi ya ke tanat kampo ying uba press tunten song ulai thu ba kasarkar kala pelong ya ke jingalang bala penya da usumbut menjerang ba uba snya bhalang thar bat ka MCTODA banyakren bat banya theriatai ya ke jingdawa ki jongki mentapatnya phashi Khubor na kelengki benta jongkari. Ka President Draupadi Murmu haga singit hodi yang kala rakhi kan maburam ya ka jingdap shispa sanposnem ka jingruai Vande Mataram ka bade ka jingruai ri chokari India da ka bapen pau ba ka de ka dak chong ka jingatli hakari ba ka jing i yalakari umitrang bado jongkari Narendra Modi ulapli ya ka jingkan maburam ka ba shisnem jongka jingruai jongkari ka Vande Mataram haga singit hodi yang ha Indira Gandhi Indoor Stadium New Delhi. U ambabas danwe u bolong unongalam jongka Shiv Sena badru unongalam jongka liang persha ha State Council ha ka singit hodieng uladawa ya ka sarkar Maharashtra banthau da ka committee ka bakli da unong bishar bala shongthan bantokit halor ka jing IT ya ka jaka ka bahe saupho ekar jongka mahar watan bala ithu kum ka jaka sarkar. Ka Economic Offences Wing jongka Jammu and Kashmir Crime Branch Kashmir haga singit hodieng kala IT ya ka charge sheet haying bishar persha ya ki shiphawngot ki brio ki bala sha kenno ba ki don kti haga jing ai mukadama thok ha anang tak district haba pens kambyang ya ka jingkular ban kersha ni ki parlok jongka Global South ka India kala pen poi palat arphoton ki tiar yaram na ka humanitarian aid and disaster relief sha Jamaica ban a jingaram ya ki brio hadiet baklamat ya ka jingsha penjulor ha ka Eryong Melissa. Ki pulit jong ka Delhi ha ka singit hodieng ki balalap ya ka kamrunar hapo saupu praganta kila kemno ya ki sawut ki nong shakenno ki berankti ha ka kamrunar da ka jingyo kem ya kini ki sawut ki pulit kila yo ban kurup ya ka pisa ka bakhat pra hajar tingka bat ka wei ka kali Maruti Suzuki Swift Desire ka bala penan kam ha ka kamrunar. Ka Enforcement Directorate kala kem yaw Amarnath Datta halor ka bank guarantee case ka bakan thup ru ya ka Reliance Power Limited ka company ka balong try daw Anand Ambani. Ka kunhun ki langut ki officer jong ka Election Commission of India kilale yu kajat sa West Bengal na ka banta laisngi ban bishar ya ka jingpenlong ya ka Special Intensive Revision ha ka ni ka Jylla bat kila batharu ya ki Electoral Registration Officer bat ki Assistant Electoral Registration Officer jong ka Alipurdar District ban petngor bha ya ki kam jong ki Booth Level Officer kat ba ka kam kadang ya shakman. Kini par kilo ki Khubor na Kylleng kini ka Pyrthei. President ka United States Donald Trump ulo ong ba udon ka jingtmu banwan jingo ya kari India bat ya ro ru yang menterang ba du jong kari India Narendra Modi da ka ba ong ba di ubrio ba krau bat uparlok ba ya jan tambat u President jong ka South Africa Cyril Ramaphosa ulo ong ba ka jingalang jong kinongalam ka Group of 20 nani ka G20 ka banlong lakmi lenti bakan shim ya ka sienjam ka batikna ban pinkala ya ka rukam pinyat pisa ha ka Pyrthei kat ba kadang penben ya ka jingap hair ya ka jingbam yaran kat ha ka yok ka kot ha ka Pyrthei
Uwe nong tre ulayap hashen ba sangut ki weipat langit be layap hadin ba lalap iki hapo u boiler tuwa ubaratwa hakawe ka jaka pedmi boarding kabadon hakathan shate lam mi ngi jong kanong ba ulsan hakasngi thodin hagani ka jingja armut ki weipat kidang jar ngai layat hu ki he officer jong katanat pelipding ka United Nations bagi palok jongka kala penjur shushu banthe yeki song jingeram hadin ka jingki ujumai ubajur hakathan shate lam mi ngi jongkari Afghanistan hakabas dang jongkani katayaw laong ufarhan hak ubde unong aktin bashipor jong secretary general ka UN ka Human Rights Watch nakari United States kala keno baki bor senshar kari China kila pendik iki babun gi film director baki producer jongkari China ringkat ru baki bahayang hasem jongki hakari China hakaba kim ban si shu ban wengno iki film ki jongki hakajing hakasngipli yaka India China Film Festival kabalalong ha New York ka president ka Draupadi Murmu ka salijngo yaka Angola bat ka Botswana ledu ka Pratrik hadu ka khalai Tarik Naiwieng aja pesan bat ka sa ajingkran ru haka parliament jongki ni ki atli kiri ka president ka sali ikundu ru ikinong India ki basa Shabari Haluanda bat ha Gaboron la penbena ka tanat kambari hakasni pale ke eryong kalmagi kala dekat Khubor ya ka jingim jogi sanwat ki briu bat riwat ki weipat kala mensau hakari Vietnam la ong ka Khubor jongka laudong hakasngi thodien lai thu ba san pu artli ki yeng kila khalam bat 8000 sanspa khandai pulai teli ki weipat kila juror hakaleng ki than ka anti-terrorism court harawal pandi hakasngi palai kala penmi daka non bailable arrest warrant persha yaka para jong Imran Khan ubalong unoyalam jong ka Pakistan Tarik e insaf ka Alima Khan hadien ka jingbam le hajir hakmat ka ying bishar jin hadu prasin kanthi tigitu kilong Khubor hakimat kimat mentasi kuble You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.